haduh katno ngalaban sangeh hendah ke jingieid jongkhie ke jingim jong jaka dapat jingkyrmen. Baby I need you kung sngi kaba wanrah ke jingkhie kapo ba kylluid ke jingmut jong pynlut Tang pyrkhat na pynkhih ke dohnud kung shlem ba khlem jaka. Baby I miss you Tang pihi khlur jong kasih na khlem artatien